babun ki beri kitip ia ka jing tu khana shpang David bat ukolayat. Lani kata ka je khona pedang David nak liang jogi khon Israel bat ukolayat nak jait benriu Filistia. Kani ka di ka jing jah ka bau David ula perliam yo ukolayat. Leng ba ka jing shat mau jog ha ka bau mau ula di nak clear jong ukolayat bat ukolayat ukolan nation. Bat angka Bible ki khon Israel ke jap tha Persia ia ki Filistia ha ka tei ka jing jah. Hakak ni parang ya kani ka jing shat mau jong David la angka David sling. Bat menta ki Shipai Israel ni ki Israel's Defense Forces. Kila penerkam dengan ju ka buat bila penerkam do David lani ta ka David sling. Kini ki kod ki board jang ke Israel ki long ke bala pendai de ki namding de ki missile bat de ki rocket. Hakaba kawi ke jaka ni ke jaka ka bu yu ke rocket kala ban kud adu sifau bar karar tali ki rocket. Bat di lomba kini ke rocket ki namding ru bagi Shipai Israel ke la ban khanglan ke jengwan ju ki rocket ni ki than jang ke kasa bar set de ki Hamas. Hakaba kini ke rocket ki la ban Pynbthei ye ki rocket ki bawa na po gasa Shiteng Suiñ. Kini ka sin ka ban kong baka Israel kan tikena na ni kan panpau baka la penerkam da kan ni ka jing mau jong David la ni ka David sling. Tang ba kala penerkam haki juk bat ki kod ki boy jong kan ka juk ka ba menta. Haka baka la pelim ki bun ki rocket bar set de ki Hamas. Nadu kan yo tarik ka baki la yathma ki Israel. Haka ba da ki spa bat ki hajar ngot ki bari ki la yap na baro arliang. $345 million. The David Sling system, formerly known as the Magic Wand, is designed to intercept advanced threats including ballistic missiles, cruise missiles, aircraft, and UAVs. The system was developed jointly by the Hamas Directorate at the Ministry of Defense and the American MDA,